Ngakwa ro ban poi showe briu utaw de resi saya. Uneu de nong tok bor jurnalis usyong utsa hateran kabade ganong ba jong ga Iran kabadon ro hakibenta syate jong ga negeri. Udai ro special correspondent lane utau wadon jingade bat ka PBS News Hour. Udai perlok barim jong nong tok bor jong ga CNN. Habakali yu kumne dakbaong ngatip bapisyong pisa ha kanong bateran kane kade kesnong jongpi batmenta katma kalapoy hayeng jongpi kalong ka ba bha ba kino kibriw kinla banyo ya khubor kabadai syapang ka ka bajia ha kane kajaka mentang yu kini kidur ki bapenggendit shibun namar bakadon kawai ke building ke bala julor rut hadin ke jinghir thama airstrike ke US Israel ke jing julor rut kadon ha kaleng konong ba bat ngatip ba US ngau ke jing pa ke siren bat ke jing bethei ki ba sawa jambha ki ba omla ban batai kidon ke sipai Iran lane ki IRGC ki ba syong hi tu jaka bat pisatip tang hadin ba sya bom ha ki sipai US Hato pila ban patai ke ke bajia ha kini ke jaka menta. Hadin kata new jurnalis lane unong tok kubor lo jubab da ke baong. Ngala ban patai ke tok ne ke bagalong menta. Bat ke jinglong jingman hi kalong ke besniu ha. Nga isi ikatma bat omdon uweru ubakmen ya kene katma. Bat nga kermen ba kumno kene katma kan kutno. Nga nget badon bet kalat ban penkut ya kene katma. Lada ki bor bahakli ki poi sya ka jinga suthu jingmut ha ka jingpet jonga sibun ki brew ki sya sitom klemdaw ngalai sibun ki jingjia ki besniu bha ki airstrike man ka sngi klem kut teng ka jingher ki lungsun thma hajrong sun pat hadin ka to ka nesikon pinyo sngo ye ka jing bthai ka ba he pat ka tadam ding ka ba kiu shalor ka bala shirkhai nga syong nga sa hangne nga don ka khun kan thei ka bah nyosnam hakutu ka sngi ba ka jing thei nang kong ka jia ka bala sha bom ya supreme leader jong ka Iran ngia don lang haye nga sngo ya ka jing thei ka ben khnyo ya ka khandau bat ngam tip ka ka ta ka ba thei hadu ka ta kham hadin nga susmuthu ba ka dei ka jing sedang jong ka thma ul ong shu ka jinglong jingman ka long ka basniu bha kabangala yo da ki khmat ki shinrang ki kenthe par ki khna ke nong shnong ki balului ha ki yeng ha ki kali sha panjat kane ka airstrike lane ka jingpim the jong ki jatma ka US par ki Israel kidon kat to kan ne ki briu ki blaklat no ha kane ka thma bat ki badang se na ki jakka bala hap no jong ki kenro ki bala khalam ki kena ru ki sha bom ha ki school ki jaka pule ki kena ki bom don benta bat kene ka jingjia Henry ki sha bom kaduk nu jonga ka pait na ka benta jongki namar ke Iran bat namar ke Amerika bat lada don lat ngi kwa bakane ka thama kan kutno kumunong tho kubor ngi don ka jing khli ka bakrau bat ngem kwa bakono kono ka ri kan sedang ya ka thama tenang ta habala kli shu ya une unong tho kubor uresi saya bakot sin yu uresa kumno kolong haba fikran bat kibri hang ta ka ka jing sngo ko jong ki lane ka ka jing pet jong ki ya ka United States kumno ka jing pet jong ki ka Israel halor ka jinglong jingman kumba kolong menta ulo jubab da ka baong ha ka jing sha don kumba khandai pho million ngut kinong Iran bat khandai pho million ngut ka sur lane ki jubab te kumunong tho khubor ki briu ku jukali nga ki briu ki perkhat ayu Henry ngamla bantip ayu ki khandai pho million ngut ki perkhat kawai ka bangala ban ong ka long ba don ki briu ki bom sotenat yagane sarkar u ali khamenei ki don ki bashat kamen haba ki sngo ya ka jingyap ku jong u Henry ki don pat da ki million ngut ki basngo si ya ka jingyap jong u ki yu uday unong yalam men sim jongki lane kum utta ubaki nget kum uleng do nyam jongki bat shibun ki wepat ki shu shaptien ki sngau kumba kim don bor bat ki kwa tang ban pun kut no
ya kane katma Teresa pitip ayu ha bakali biang ya ushapang ka ka bajia ha to kasngi bat layut ho ngam tip shibun Henry ha kasngi ka banangkong jong kini ki airside ka ka school ka badon palat chis pa san phongot ki khna kini ki dei khna kan thai ba nyo hadu khat arsnem kila sha bom bat kala julor lut ya kene kajing terbam tip laga long da kajing tmu khanang ne da kumno pat ki don kajing thu bakane ka school ka don hapo ka military base ka bahe bha ka ba ka Iran ko ju penun kam bat ru ke Iran kane bat ha Iran ka ju jia barabor hi kumne ki kam sipai ki don haki snong haki school bat haki dukan kumta terter kane kadai kajing mlian jong ki IRGC ula jupa habakli biang ula thumu ban kane ka jing thumu jong ka US kalong banther yaki school lane banther yaki military base lese ka de ka jing bakla ban bom yaki school ula ong yakata tengam tip Henry ka jing sha kalong bapalat chis pa andru phungut ki khna school kan thai ki layap ka dur jong ki bat ka jing yap kalong ka isin a ipangnu shisha Batkat kum kajing yo jong ngaku munong thok khubor bunsin haba ka sarkar ka ong ban tokit Henry kham bunsin omdon mano banut banlong nong sakhi tena kaliang unong kali jing kali ulo ong biang resa khuble shibun ya phi ngala sngongu ya ka po jong phi sngo bha to sumar bha ila de bat sngo tanat bantip ya ki khon ki jong phi kindon ha ka jing shngan khuble shibun